Jela Mekhlea Lembaga Social Welfare Department matanga singi kelas tang ya ka program ya ka kitang dream kabalong ka jingile percaya Droks te kisno kita bat kipat ba ya ka program la pasdang da umujina ba ka jela ukondra sangma ubon kongsan har ka ke jonlang ro ba polong do menteri jokatan social welfare ya ka program la pelong hapo susam auditorium state central la melor ki program ki babuan bra pelong ha ka ni singi la yo ru ka jing Phla na we ni ki Samla override na ka jing Droks pat ngi ngap kai ka bo yathu ban night na ka jing Droks ngaru ngade way ni Droks ade te kejing sedang ngejongai kini ki baro kalau 2016 ubang sedang bar Jingkyrni jongana 2016 kalau terter but sibon kijing ki pangala syama tu por namar kumha ka jinglong kena kejing ya ni ki jonga ngampar sto ki walong tang breu nakata kadau but Henry kejing ya ni ki jonga ringkat ba kejingkan man ban boys kan ti ka baba te ngala syam sipon ki ai ban ka kejingan ti ngala sutu te sipon ki la ki balang layo Iarap Andre ti ki por ngapar stu kumno bangan la penyile persya ka kejing snil ki babon te Andre ba kejingan ti ke jonga ba ban jerong blay jongi na kata kadau mentang ala boy ki kecaka ban kejing Iarap ka bangalayo sipon kalong kadai na po karihap sinto ka bang sa dia kadang dia po jawai ka kateng juga kadang ke breakthrough center dia hang tiru ka first time ka pangalan sipon ki jing hikai sipon ki ki pangalayo man ka min siro jong ban ki khamal la jong henre wala ka taru ngampal la bersutu namar ba ki jing pesoi ki pamala ka singa na long tang kena ka jing ko jonga ampal la ba ile persya henre ka sien ka ba arpan ngaladan kamen siam ke batrang sisa bangala ba kiar lang kini ki basniu kumba ki ong kumentang along soba la patadap senam kanong dan dia tang ki banai hendai kata kami lai mat kumba ki ong naka kinti nong web ki ong recovery is a journey, it's not a destination nakata kadaw ngaru adani kata kamen siam bangala balong tau breu balang soba bai hoi namar kade ke journey ke jiem ke jongi ki breu baro kadai ke Jingkyrni nak kata kadau long kiba klaim ke jemu perkan ki fighting kumaki orang kita nang way nang ba Phla ban job sibon ki mendai tang Drok kini ki jing ki pembuahan ba sibon ki jing sneo baro ha kani ka pertain ong no te ban kawai kalong ka bang so kumene bang yo Iarap na po ka breakthrough center ka ban po jawai na marpa kadai ong no ba ni na yena sam yum na dei ki babet ki babiang te ni yo ba ku kor ba ka ti ka breakthrough center kadai ki jaka jong ka ba ai ka government ban nga slow ba ai ku play ka state government ka ba ai ku ka ta ka lai yang ni ki bam da yo da kon bang yo ki jaka ki ba light free na dong shut down fung dan kam seo wa tang kin ya ru te na ka ta ka dang so ko ban sibon ban hadu menta bang ayo ban yang kini ki jaka bangalong breu bala syai jimu jiperkat long breu blak klain kanu ka kamru tena kata kadang solong kemen sipon ban aku aru ban I'm sim ya baro ki parlok ki ni le se dan apreng jungi ki bala ya enti tu ki kam ki babon bat don ki bala sabar tenga skwa ban keralas kini ka hakini ka minute ban aku ban ong ki kintien ki bala ngaju stontenan ban keren kalau kunia hajim ki breu baman la kasni ki jing babon ni hapan yapon na ki ken ni san ni so thu ni long slur jing ken ki dei ya jing ka center amdan ka basat kadang ha perthai lim jing jong ni long le no ka shong pat hangi ken kumno min ya le halade busan tu perkat tu bekre kuble shibon